para lok ma hakan ni gamin na pia thiar ya sangap ni ga jingkran na mar bang idon ni we MDC jong ni ma buram ye daga buram ye ta ikren ma i on social media jing si sha ngim de ban kren na mar kani ke bor de ba ki la pen i chang balong skwa ban kren ye kitu YouTuber ki badon ye kitu ki khubor ki ba ka NPP ka thet ki MLA ki nadong sedong ma kum kat kum ka jing phla jong ki kum MLA jong ka ma hati ru ila phla ma shwaban yu ka election dan kam ban matai MLA jong ka ma kon ro la de phla ba ka NP ka thet ten sung phla ko yu bale mla sa ban tip manu tab pamut ban thet la da kila ban thet ki thet bet kai ki ba chu thet ta te shuya forward no kitu YouTuber shuya forward no ya katuka jingkren jongki ha katuki por baladem nya sopla ko ayu ya kata ja hal ka jingkwa jong i MDC ma ban pensai ja tangkom tai ngai su ai su ong ba ki YouTuber ki ban forward ya katuka jingkren ka jingpla jong gitu ki MLA ki barung sa ka NPP te ya ka jingthet jongki bat upai baru sakhi ya kata ki yo i ya kata ndai tang manga te ngarum ku akhire pensai ru MLA jong mau lai ru don kam hire ban pensai ru namar kila yo i ki khubor ru ki don bet hi ki nam cha hi shanu ru te ta ka dau ndan kam ban pensai phang kata supai bitang ko khubor ka khubor ka bakila de plahi ki briu gi jong phi le se kum tama na batai start ru kwa re te kani ga wai pada ngakawa ban keren kham slim ya kata ka bak ikong yong ba ka WPP ha ba kale jalap election ma kam nang su wan keren ban keren ya kanong rim la jong khuble shibun te phiru kong pe ka khubor ha ba phi jalap election ka bala dab je khama da yang amal eru shakawi ko bi ga jaka pala thanong keren bu phi kan thop itang Bah Ardent ala da yang MDC ru Bah Ardent uklam yang MDC ru pishu ya kan thok ba yo Bah Ardent ada yang MP ru Bah Ardent uklam yang MP han pishu ya kan thok ba tang yo Bah Ardent te kani bro kapan pau ba ma phi hi bas dang te Bah Ardent ukan ther ndal akan ther pat ki bru pi kan nopat ba o ukan thok te kaban kong hi shwa ba pin kren haba ka seng jong phiru ka kan thok nengkong pi de ben ya keren shwa bat ki party jong pi hi ba phim dei shuru ban kan tho sedang na phi te ki weru kin buat kan te lada kan tho li le ya ka sarkar namar ba ka don ha ka bor ka suk ban kan tho wat mangaru tang balong nginom ko ya kata te ai bo pa ba on bisha da ka khmat ma namar baro ngi bat ka mobile touch screen ma te ngitip ka e bajia ka e ka balong kalong ha kun kurkom te balai ban dahab ban pensai te ikong ro idei iwei na ibadan benta ban kan tho ha ka MP ru kan mau ke jingkran jong i te ngangai phinom so i ikong ya kane te khublai shibun hi buram mi phi kumita MDC bat ngi buram ru ngi pedang so baharu ya ka jing mut thamai jong phi ka ba phinom kwa su ban kan tho na ni sakhman ya Bah Ardent namar kumbala dab jema kum UX MDC jong kanong krem ru ma hak tu kapor bayang MDC ula keren syai ba turu do NPP hi te usule independent te ula keren syai ba unom yakun ba utau MDC un yakun ba Bah Ardent te perkhat piha ba kum ta te sakat no hi te kum long kum ta mo bon ha te tang yu Bah Ardent bi pi kan tho ka e ga jingmut mo te kini ke baro ubas ngotho to un ngotho ubasai to un sai henrai ubabet ngamla ban bataya kata ubas ngotho tangange usngotho hi ya ka e kan horim ma te khnang ba phin yes khem kan horim te na din nang ni kong da pi elap election wat sim rakamat keren bet yo Bah Ardent direct den ni phishim skeli teng no yo pat ba ka chingko chingkhie jong phi kalong kum no phi biang ne em hospital jong phi te namar ba bunsin upat baru hab ban cubab namar hakmat ki ba spa hi hakmat hi ba spa hi lada phi ong duk kamut ki ong ba phi chai to ba phi khlem la ban tre ban kta te
nengkong hi ka jingduk jong ubaduk ubarep ubarit ubatoy ka David na ka jingban jong ka jingpang ka jing sitom te ka jingpang ka jing sitom mo hayeng hasem katahi ka de nengkong ka banengkong do baki brew ki baduk ki barep ki batrai kin hiar ka banengkong kata te khuble shibon kong ya ka jing ai jing mud jong pi halor ba phim de pi de ban kren ya kanang rim te nang ni yak maru nga ong ye pi la da pi le lap election so bahasa ban ye kali teng pi ubadan hakabor pi ubadan haka sarkar pi ubabat lut ye ushabi talakam kut talakut ki kim jong ka jalami khalaya kali teng pi set pi klan pi li ti asuktar kan nusin sisnem kan no pi lut kali teng kom tama taka de jing kwa jong ha te upat baru haban cubab kan unong ba kata sen ma upat barum de ban aili ban aijem namar kabanang kong hi haka jalam mi khalaya ngasio bakad badan kam ka de ka hospital ma ka hospital ka babiang haki hospital sarkar ka de ban long ka babiang kena do ki caka sumana do ki mission kor ba pher te kata hai te khublai shibon ya ka jingkala ba mujung itu ikong ma ibala pau bha haka MP ru te khublai shibon ya ka jingkren jong i te nang ni sakhamat ngait ba ka jingya lap election jong ka party NPP hi kan long ka ba thamai bat ka ba shai ba kan yang halor kanong rim kum kata ka brew kum kata ka NPP ka badon si sha kata ka bor bahkan keli teng no yaki pat ba pia chat pia klan ni em pia bam da kum ta kan nang ba upat ba un pan pau ya ka jingduk ngait banangi baro ngidai ki brew ki batrai shitom handai ka baneng kong hi ka jingduk ka bahir kardo yang asem ka David na ka daw jong ka jing pang ka jing shitom te tangkum ni shwa khublai shibon ya ka NPP namar banani sakhamat ka NPP kan yang no ha kata kanong rim ban ya lap election ban keli ya ki por ki bala lej ban keli ya ka por ka bala lej kumnu phi long kumnu phi yaman te khublai shibon ngatharai ba i MLA jong ka maulai imdan kam ban jubak te shu ong ba yikitu khubor ban riwan chede ni kitu khubor ki ba men shwa te tangkum ni khublai shibon good night thiasuk